Such a sin ki para bat ki bangai ki ba eat how try Jesus Christ ki ba thrang bat ki ba sliang ya ka ktien ka jong belai way jong ka ne ka por ka ba kenta nga kwa ban ong ye phi ni eat ye phi de ka jing eat ka jong try bolong Jesus Christ ngai ka blai eat ye phi way po way haga kerteng ka badan bor ka jong try jingi bolong u Jesus Christ ai ngo yo blai nang don na padeng jong phi ki ba thrang bat ki ba sliang ban shashkor bat ban snap ye ka ktien ka ba im ka ba khoj ka ba kentang ka jong try ka jong ublai jonga jong phi hallelujah kene ka por nga ong ye phi tungin ya lej ban ya snap bat e ka bangin shashkor ye kata ka khubor ka jong blai ka khubor ka jong try umen sim ko yo blai ubu aka donot janga ka bangan sam ma pedeng jong pi kata ka de na ka ktien ka jong blai tongin ya pulilang na ka sam jong david lai pho ar lo nong ka da khot ka bening kong ka ktien ka jong blai ka kren ningi ye ka bangin nang ban yo i ning kong yala ka jong ka jinga kene ka ktien jong blai ka dan ka bor ye ka bau blai udah persat mesem ye ka bau blai udah pen kubor tungin ni shashkor ka keren ini ka ong ini kum ni ngap suk uta ubalai yo map no ye ka jing palat jong o ubalai yo telep no lin ye ka pop jong o ktien jong belai ka ong suk uta ubalai yo map ye ka jing palat ki jong o balai baka ktien ka jong balai ka kran ye kata ka jing map bat ye ka jing suk ktien ka jong try ka ong ye ka ne ka por ka bekenta suk uta suk kata ke balai yo bat ke bala pediang ye kata ka jing map ye ka jing palat ka jong ke tongin ya pai shalade bat tongin nang ban yo i lade hatongi biang hato don ubabiang hato don ubahok hato don ubabha daka khmat jongi ki breu ke bangyo ihi om don ubabiang om don ubabha om don ubahok ngakwa ban ong ye pi ngide ke jing pelong ke jong belai ngide ke jing thau ke bakor dor ke jong belai ngide kita ke boble la sang do rengi ublai long babha ule ingi fitip nem ye ke babha sudah ui janga ui je pi uthau ingi haka buram ke jong ubu yang ngai pi hagata ka buram ka jong henry ka jat ben rew ki brew hi balai ki du e ka buram ka jong balai ka daw ka long ba baro ngila le pop bat ngila du le no ai ya kata ka buram ka jong balai ka pop ka de ka wei ka penjingai ngi na ka buram ka jong balai ka pop ka de ka wei ka penjingai ngi na oblai ka pop ka de ka wei ban penia khlat yangi na kata ka jinga dai bat oblai ni ki breu ka ka jing jat ben reu ki jing thau jong blai ngi ki breu ka pop kala su thit na du ka baning kong na du ka baning kong na du ka metemen ka baning kong na du ka im kala sha shukor hok sentiment bat kala ringkang no ye ka ai ka bo blai la khang persha kam snap ye kata ka hukum ka jong belai kam snap ye kata ka ain ka jong belai kam snap shu ye ka mon ka jong belai ka sha shukor no hau satan bat kala hap no hakapap ka pop kala yo ban su thit bat ki jingai no na ka jing su ka jong belai ki jingai no na kata ka jinga dei bat belai ki jingai no na kata ka jing kemen ka jong belai hallelujah hallelujah oh ko ki men ki para ki be ki jonga how try Jesus Christ nginya pai shalade nginyo i lade lada ngayo i lade baga jingem jonga lada pi i lade baga jingem jong pi kambiang nang ne shakhamat tongin penbiang no daka bangi roi ban kala ka bamot ublai jingi long badap daka jing et u khot i yangai pi ki kintin daka daka jing isnai bat daka daka jing bha ga jing o uang la dengi kala ka bamot ulong ublai ubadap daga jing isnai
uba map ka jing bambiang ki jonga bat ki bambiang ki jong pi la dangi ni long ki baduna ha kene ka por nga ong ye pi tong inang nang ne shakhamat ban pen biang no ye ka jing jongi ha ka ta ka jing dai bat ka mon ka jong blai la dangi bangi long kita ki bam hok nang ne shakhamat ka bangi roi to pinang ban roi halade ban im no ka ta ka jing ha ka hok ban ri khut no yala ka jong ka jing ban sumar khut no yala de ha ka jing khot ka jong ublai lada pi yala de pidang yai le ka pop lada pi yala de pidang sa ka pop na ong ye pi kene ka wei ken mau pe shane menta hi ka long ba ka pop ka bangi ka long ka bangi tip hi ka wei ka snam jeng ki marat bat ka jing kenya de ki marat kalam sha sho Jisu une ublay bangi shakre une ublay bangi e une ublay ubangi mane une ublay yuka bangi buat yo uwan chine ke slak ndo pertai ban IT nakabanta ka jonga ka jongpi ye kata ka jingem ka jengo sheka jing kenya ke ba im bat ke ba UB akhmat ukpa ba beneng bat tang de kene ka jing kenya ke ba chisin ke ba utrai ula IT halor ka ding pna ke snam ke bala play ke jing kia ke rengkang ke jing palat ke jing bam hok ka jenga ka jongpi ukit ha ka terpeng ka jeng o pi ni am uleng a pisa mense pi ka snam ka bala play na ka benta ka jonga ka jongpi ko kin men ki para ka jing map omdon hangno kanom don ka jing map ka kabu yang ai pi ka jing map ika bangin yo pediang ika ka jing map yang ai pi how Jesus Christ how Jesus kimarat kanom la ban map iki pop jong pi omdon mano ubala ban map iki pop ki jonga omdon mano ubala ban map iki pop ke jong pi lai tang uneken utabo ulang u Jesus Christ ubayap ubala sya shitom bad ubala kentiu yo ki prek ki ngam hagi kejak ke jengo hagi selang keti ke jengo usum ungam ke shin krong ke jengo ka jingmap ha une ki sya ka jingmap na une pin yo pediang ko ki men ko ki para ki be ke jonga how try u Jesus Christ hallelujah u Jesus daga jing yu ong yenga daga jing isnai ka jengo bat daga jing bah ka jengo uang tu kala kebamut no na kata jing rengkang ke jongpi na ka jing palat ke jongpi na kata jing duna ke jongpi bat niki pop ke jongpi ong utrai ni nyen kala bamut na kita baru ong pediangi ke hima ke jengo kalawan mentah ke hima ke jengo pediangi ke haka dok not ke jongpi oh hallelujah ni keloin em ban pendam penkok ngo ilade ban rai ni kintien ke bau trai ong yanga ong ipi ban kala ke bamot na ki pop ki jonge la de pi la de pi dang sa ka pop la de pi keloi ban kala bamot pan map no yasuk no keloi bat oblai utrai don bor ban map ki pop ke jong fi bar utrai u ia ke jing map ke jong ke hima ke jong blai u ia ye pi bakan wan ke do not ke jonga kan wan ke do not ke jong pi ublai syang haka hima ga jengo hallelujah ktien ga jong belai ka ang suk uta ubalai yo ka jingma suk kita suk uta ubalai yo ka jingma oh hallelujah anda pilih yo ka jingma na kata ka jing rengkang ga jing palat ga jong pi anda pilih yo kata ka jingma yaki pop ke jong pi ken ma tien ke jom belai ka ang suk ma pi suk mengi nyala kala bomot utrai la map yengi utrai la map ye fi suk ma pi anga tien ke jom belai ki balai yo ka jing ma upol u komen u shat komen u le komen namarba ulai yo ka jing ma na ki pop ki jom nganam sngau le roin
ban play utrai ban play uta ubala map yanga ubala map ya pi hato pim sngau koridor ya ka jing map ka jomblai ka jing map ublai ia bat kene ka jing ia ka jomblai fitip nam kedai ke bar randor ba hadu kata balai ngong ipi kumta namar nga syam na ka jing em ka jonga nga sngau koridor hadu kata ya kata ka jing map ka jomblai yang halem ya pi ketien ka jomblai ka ong ini suk ma pi ke balai yo ki jing map ya ka jing palat ki jong pi suk mangi ki balai yo ya kata ka jing map no balai na kata ka jing ringkang bat na ka jing palat jongi na ki pop jongi utrai la map yang utrai la map ya pi ken mau na ko aban ong ya pi haba utrai la map ya pi haba blai la map yang ken mau wat long shu ki breu ke badang ya ringkang ni kaman ke jong blai wat long shu kita gi breu ke badang ya im ka bam hok wat long shu kita gi breu ke badang ya le ka pop ken mau ko ken man ki para im ka jing em ke ba i yo try ke ba ko ngo yo blai ke ba shekri yo try ke ba pen sngo ba yo blai ke ba im bat blai ke ba ya bat try wat sngo le rain ya ka gospel upol wang ngam sngo le rain yo tau bala map yang wat len ya ka jing shisha kren bat yalap yo jisu ubadan bor ubala ban map ekipop ke jonga ke jong pie ublai yo ban ker khui fi ublai yo ban ker khui ni kene ke ktin ke khubor ke jong blai ya ka bang yo sngau menta un ker khui ngi woi poi baro hagane ka por ke banta suk uta kata ke balai yo map ya ka jing palat ke jong kia haleluya suk ma pi ke balai yo ka jing map utrai undon rengkat lembat pi haki por baro namanta ke borom jengo amen.